Hadin ka jing mi kakenrum kenram hajayaw pedeng, hakapor baka National People's Party kapenlong ya kajing yalap election, kabalami kibriyo kibaperta ha upra, nakaliang UMLE jong kathan, uba Adelbert Nongrum, uba day UMLE jong ka Voice of the People Party, uloong baka party kamju hikaya kibriyo jong ka party, banle klem akor, hakapor bakiwe kidang penlong jing yalang. Uloong ru, ba ngek ben ong bakide kinong kersyan pra, le se yo day kiwe pat, tang ban pen thop ya ka party, namar hakapor election, kijudon bek kinu ki jingja. Uloong, wat lana kaliang jong tip baday manu, henry kum ya kitay ki jingja, ulapen ramjur, namar kalong kabam yahap. Ulakan turu ya kinong kersyan, bakim day ban le syong shit, hakum kani kapor, henry kabakam kraw kaban kaput ya ka, day kakat kanday tarik. Kublis bun kalong ka padong kami kani manai kijing syai hoi rei ngam ko ban tuklar namar ban kaliang spokesperson Dr. Barskem ladep ban penpau aku miliki insiden ki ba jah ni isni lembaga public campaign ji ki political party rei kalong bakali wan ja poka konstituensi ki jonga khalam bakan nomdon kijing suthu bakala jong ki wei pat ngako ban ong takani ngat ngam ngeng bakan don kijing sisa ya kata kijing penkumar namar bafi kani diga style of politics kadai ka dirty game ko bakiwe kinget ngite kum ko VP nget bet ka clean politics ngemju penslur ngemju hikairu ngi pulut ka por jing ta boro sisnam na por bakha ya ka VP kum no balai ban pensai ban persuthu ipai ba kum no pensai mentai politics balai pensai mentai politics bat ka ka kamram ko jong pi kum ki electorate nong thabot Henry ngamngit namar balada ki day ki bala register kerteng hok nali ki enrollment day ki bakila don ka kerteng hapo ka party ki don ka ID proof temut ngai nomla ban ong da kumai pat ti nga sim hakawi ka banta nga penrem bro yani ke jingja ngam tip mono bon ti lekum ni ke jingja kim de ban don na lono ka party lono ka liang jo party kam de ban don ma penthut ya ka wei pat ka party barang ya ka election campaign ti Henry nga sidon ban pensai pan ba namar ka politics hakapor politics ki jabi ba ki ba fair mo tiga ba lesi mentar huriu pat ba mo ko masyukuran na bam ngimtip lakadon em ka jisisha kum ta keno UVP mentau QBB ki seng QBB ki pat ba ki ba kersan ki parti kila bani parta kum ju haka parti ka bangi dang haka jelang ka bangi pelong mangi lesi kum UVP minum la ban ong no ban persisa bagi ki parti ki brio kita ki parti sisa mom don proof ti lada maki kila depan le jong kamram ban pak kem lani itu ai ka an kan le la jong kamram ban insentif ki sisa tin rei kum we na preng no mikmat na ka VVP ngim ngai ya kum kini rengi kentu kan pham ru ya ki bayet ki bathon ki bodon kani di por election minum le song shit rengi long berbor ki basirhem bat ngin ri berbor ka kor ka burom ai ba lada ka dei sisa ka ba ki don bantai ki bri ki bakersan upra Mereka kumbang ong adu mentang ngamlaan pensisa ke parti ngamlaan pensisa bagi dia kemdai nei lada kadai ngong tangkat ni ngakentu ki baru ke bawah ini kindat sengi barang ya kini ki public campaign nam tak election lesi kadai kajing dom kajing bitar jong kita kinong sensar lesi boros kata mlak bantip ke boss inside mo ke bawah lesi ke bawah lada kalong takadur dengan syong tolong berjai-jai api kapor kaba kham khrau ko pipin penpau persya ya kita bari penpau persya tadi hasni khat khandai tarik ndai kini ki bakno bet pet ya ngi kom ko VP nga ong ba it is an act of frustration and desperation kajing kutlat kaba ki ba umdon lat chopat ko mengas ko pengkut tangkata ngit skemba kiki gen sapau ya kajing syabaro